Tikini ke video ke bam takamiat kedai ke jingnya pair jong ke forex bat ka Indian market. Bat beli nga trade baro artli. Kedau ke baningkong kedai bahapo Indian market. Kalau duna plat ke liquidity lada compare bat kini kisnam ke baladam. Te lada fitret apo Indian market. Kamtam kumngi ki retail ki ba ngidang duna ke capital. Bun sen ngin play bet kumki option buyer. Tila dangi play option buyer ngin tiet yakitu ki premium. Tikat banang jan kini kisngi expiry day. Ki premium kinang keep on declining. But hapo forex bat nyemdan ya kene kasngi expiry day. Nyemdan ya kita ki premium decline. Amdan expiry day, amdan premium decline. Te hapo forex ka liquidity ka bon bah. Namar bale kadai international the whole world. Habang ong liquidity kamud babaro baro ki trader lane ka pisa ka babon. Ki trade ya ketuka specific stocks lane ka specific index lane ka kanu ka instrument long baro shipper thai ki trade ka tikamot ka liquidity ka bon ba day na kata daw nga trade lang hapo forex bada po Indian market ti sakaway ka main point ka badan kamba ka ba pipide ban sngutho hatu ka yahap ni kam yahap yapi yang ahi nga day ujay trader ubanga nga follow ya ki smart money. Ti nga bunsin habang nga follow ya ki smart money nga yat rangkat bat ki bet lada maki ki short lada maki ki going long kumot nga going long lang. Lada maki ki sell kumot nga sell lada maki ki buy kumot nga buy. Ti kini ki smart money bunsin ki manipulate ya ka market. Ki manipulate bet ya ka market. Te kini ki smart money kim ju manipulate ya ka market man lakasngi lane man lakapor lane ya ka ju ka instrument man lakapor. Sngaba kini ki smart money kim ju manipulate ya kanu ka instrument man la kasngi. Namar lada ki manipulate man la kasngi ki retail can realize ki retail ki nitho ki retail kin sngoto. Tikamot kini ki smart money kini mi onong show. Tikini ki smart money shisngi kila ban manipulate subuno ya kan nifty bank shisngi kila ban manipulate ya kan nifty shisngi kila ban manipulate aka gold shisngi kila ban manipulate apo ka DJI shisngi kila ban manipulate apo ka BTC. Tinga ngaday utaw trader ba nga ngalap ya ka edge ke jonga nga ngalap ba ka jinglong ke jonga ka yahaba ba ngan let ringkat bat kini ki smart money bangan trade ikini ki manipulation. Ti kini ki manipulation trade kim juan man lakasngi ha ka jo ka instrument. Namar la de ki wan man lakasngi ha ka jo ka instrument everybody they will realize it. Today na kata daw kabapelong nga bangangan trade lang bat Indian market bat apo forex ru kumjo. Te yakini ki santali nga pet bah. Namar lada menta kasngi ki manipulate ika bank nifty nga layo trade. Lada ki manipulate kemun ngala up na nifty. In case lada ki manipulate in nifty nga layo. Lada ki manipulate nifty kemun nga up ikini ki lightly. Jar bawan hangno ki manipulate. Lada ki manipulate kaway na pedang kini kemun ngalayo trade.
Tikamut hakashisngi kawai na pedeng jongki kanwan bet manipulation. Kamla aban namuan. Kanwan bet kawai na pedeng jongki. Tidai na kata kadau nga trade lang bad apo Forex, bad apo Indian market. Namar nga hapo market I do believe ba bunsin kini ki big money hakihi ngan ongkom no. It's look like stop loss is not an option for them. Ngamtep kanungut na prengjong pi bala jupet itu ka film the big shot nang ta ki balapet ka film kini ka margin call lani kini ki balapet kini ka film ka scam 1992 kini ki film kini ki real story ki baladap happen arjar pra Lehman Brothers collapse katu ka film the big shot sapet kat khandai spa khandai powar Harshad Mehta tu ka scam 1992 ka bajia shisha ni po India katuru real story kipet bahai tu ka film fin sngu tho fin yo jingmut bon bah ada people jingmut kamtam gitu ki belade trade market kamtam gitu ki belade blow account po market kin sngu tho company ke jingmut jong itu ka film ke ba filan ke lesson ke ba pio naki ki art li ki film kini ki real story ni hang tu fin sngu tho ba ki big boy siam haki kade banlang bit either they have to win or break even kalong kumta tikini by hook or by crook they don't care lada longkat balong jagat baja they have to be right tangum tabin tingi banle persya iki ngimla tidai na kata kadang nga buat lang iki tinga ngatip kini ki manipulate ke market ngasngut ho kini ki manipulate ke market dai na kata kadau ngabol lang barki namar nadu menshwa ngala ju trade simple ngala ju trade normal ben Andre I keep on losing money until and unless I found my edge with them kadau I play with them te kenmau bakini kenam manipulate malakas ni te din na kata kadau nga ngadan kambun teliki instruments te santali nga try ngala biang hanga but ngala the back test ngala wan ya ka sedap ke jonga ka ya hab ne mat kitu ki instrument ru ngai ke ya biang te plus amdai tang kata ka ba kani ka market ke ya hab bahabat ke edge ke jonga sagawai kalong ka time frame nga ting mens ngi ngambiang komanta ngi dan kani ka load shedding ngambiang ka internet connection ting ngam yo pe chat bah ting ngabun kam mens ngi ti nado barung hapo forex pat dangam lap mens ngi ngala yo men miet dangam lap men miet danga that men miet nga samthia men miet nga trade mens ngi na Indian market katakin tigino kino ki bakwa ban trade po forex pila ban klik itu ka link hapo description nata sa register andala ada register pinsa yo iki login ID password ye gitu barokhan ti yakini sali login hatu kapo ka meta te sa trade na po meta kan